platform ka bangi ni dhan menta ka jing slow temat ka jungi kam dei pen phu pen phing ka platform ka jungi ka jing slow temat ka jungi ka dei pen phu pen phing ki long sem ki badok ki bachincha la ngi shna ka ta platform ka ba ar phulak lai phulak ba lai lak saulak san phulak hatum lala ban pen kitiwi ki long ki badok ki bawat ta ka bam rukim dan henai ni kham kwa ban kham ko do ni ka mingsim jompi ya ka ying ka jompi om ni kini ki batang menta ni te shi pe dami tang hap nang lai kin ta sa ta la lam henai la ka ta ka lai pola ka sau pola la te ki long sem jom ki rangli ki chuki ki kon sweat kan no kan ne shirta ba ka jingem ka jompi la kala dor na ka bondan jingkermen shaka jingkermen kata ka bangi ni kham slow tenat kata ka di ka thong ka chunga kata ka di ka thong juga party ka jungi bangi kham slow tenat ba phi phin kiu ba phi phin tho phin pin ba ti long sam joki ba ka nong dan show ka jingdok ha ka jila Meghalaya jungi paro ka wai ba ki di constituency ki bangi ma penyen mun ta ki ki khanre ba ki ban sarang ipteng ba ni thang nuat ban ni kwa ban ai ke ba bhatam ye ki longi ki ba dok ki juki ki scription yang ki sam shidang ma phin long shukumta hinde phin kiu ha ka chiem ka jo phi ba man kasmi hata ka de ka jing thang ka jungi hata ka de ka jing angot ka jungi amdei ban perlut ha ka pisa ban net by bus Wai piknik itu ki pisar ki phora jar na sindru tali ki pas sindru phora jar nilala ban ai shupat ba nilala ban pinkiu ye ki longying long sem ki knas ko ki bangla ban school ye ki chipule ki bak ki pat khna la puliro ki drop out ka tang stempot ni lingba dini nilala ban kunai ban pinkiu ye ka longying ka long sem pa ye we po we unong shong jong kini ke jela kada ka de jing thang ka jungi kata ka de jing angot ka jungi kata ka de thong ka jungi ku mo ong pi wala kwa wa ki khon song la ju ni ka jela ka jungi kin long ki ba phumat no ble ra tur khu bon ki sap ki phong ka ni ka jela ban ni kwa ban ai ka ba phatam om ban